Kumno paralok baroh? Sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel Khasi Tadka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh une u jingbam da u Nutrela. Nga la shim une u Nutrela shi packet beit kumtu ba shi ïoh em ba 10 tyngka nga la phong. Da u la jem nga sa sait pat da ka um pjah, da ka la pjah pat nga sa grind, hap grind shuwa ïa une mo. Da dep grind pat peit une u la long kumne u la ni. Te u la best bha ba ngin ïa shet ne jingbam. Sa ai une u suji shi teng pela. Sa khleh bha haduh ba kan da la absorb bha ïa katu ka um ba don mun mala utu Nutrela. Ba kan kjit bha te katu ka um. Te nga la ai sa u phan ruh lai tylli uba long medium. U phan ai kham bun u phan. Une u Nutrela te ai duna hi nai da ai bun palat. Sa ber ka mluh. Ai lang bad une u sohmarit. Ai une u chilli flake lada phi bamsat. Ai lang bad une u pizza seasoning ne u oregano lada phi don. Lada phim don ruh ym lei lei nai ai. Phi lah ban ai da u sla dhania ne da u kari patta ruh. Long kaei kaei kaba phi don ha ïing em phi lah ban ai da kita ki sla, da phi don da u pudina ruh phi lah ban ai da uta ruh. Une pat u dei u moida, ai beit shi teng pela. Sa ber mluh khyndiat, sa ber lang bad u sohmarit, sa khleh shuwa kumtu. Nai pat ai um re shu khleh kumne beit ba kan milai bha shuwa. Ta dep nangta pat sa theh um. Ka um sa theh khyndiat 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 nai ai shisien ai namar ïoh ka um palat. Ngi dei ban khleh shuwa bha ïa kane mo. Haduh ba kan da la smooth bha ym dei ba kan long lang eh. Te da dep nangta sa shu shna shape kumne. Sa wieh ha katu ka um maida kumne. Shu wieh kumtu sa weng noh. Da dep nangta pat ngin sa ïa sdieh noh. Nga shu sdieh kumne, te phi lah ban sdieh da ka deep fry ruh. Da la ïeh shiliang sa shu ïa kylla kumne. Tang ba ka ding em ngim dei ban pynheh palat ne pynrit palat. Mo, ngi dei ban nang ban antad ïa ka ding. Da pynheh palat kan shu ih tang nalor nalor kan shu ing. Da pynrit palat pat kan shu ngam ka umphniang shapoh. Te ngi dei ban nang ban antad kumno, ngi dei ban pynphai shipang shipang. Kane ka la long. Te ngin ïa weng noh. Phi lah ban bam bad kano kano ka chutney ne ka sauce kaba phi sngewtynnat. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.